Ka All Meghalaya Primary School Teachers Association AMPSTA kalamaham bakan pelong ya kajingi ki habaro kawai kajla lada katanat pule puthi kamla ban weng ya kajinge kibala slembha kibaya dai bat kabha kamiat jong kinong hikai hadin kajingi lang peace rally kabala long ha shilong ha kasngi tho ding General Secretary ka AMPSTA uba FC Shulai ulaya thu akilat pathai khubor baka state level executive committee jong ka seng kan sakhot ya kajingi lang shen hatura ni harong jeng banbu ya kapor baka sorkar kan jubab lada ka sorkar kam jubab hapo kapor balabu ngin pelong ni kajingi khi habaro kawai kajala lamaham uba Shulai kawai na kimat bakongsan balapan pau kadai ka hukum jong katanat pule puthi kaba pelong ya kajing song thai Jakarta kaba samtho prasnem kum kajing don kam na kabanta kinong hikai grand in 8 laweng no ya katai ka hukum hadin kajing khi habaya dei bat ka Central Provident Fund CPF uba Shulai ulapan pau ya kajing penyaw halor kajing bom ya syaprang ulaung ba kinong hikai kila balai sya kajing bisar lada ka sorkar kamle AA kapisa CPF jong kinong hikai kentup ya ka accrued interest kala palat ya ki katto kan iklur tingka nodal officer uladei ban khang ya ka joint account bat ban ya ki individual account Henry ya ka ne amsham la le satya ongu Shulai ula kontho ya ka jimpetroi kam ya ka roster system ha ka kerdan primary da ka ba ong bakam long ka bala banle ula ong ba namar babun ki kam ki balai kim syam la pendam la pelong ya ki school ban khang omduna ya ka South League school namar ka jingduna kinong hikai General Secretary ka AMPSTA ula shim ya kamat halor ka hukum sorkar ka badangshen ka ba ong balada kidon South League school hapo kaju ka jaka pule menta on penyai ya ki hapo kawai ka komiti penyai school kumno kawai ka komiti penyai kan pe ya ki school baper haba ka tulop jong kinong hikai ka ya per usba Shulai ulai sai ka AMPSTA kala persya ya kajingi te kular MOU ka bala penmi jingi kan an ka balai soya ka kharkhanda chri gujuleu arjar psan hapreng gatanat pule puthi bar ka seng long kemi jong ka tura ban penia ya ki arpho tuli ki school red harvest garo hills walau menteri rangba ka jelau Konrad K sangma ula pensange ya kane ka MOU ka khat pratrik unailar Henry uba Shulai ula keno baka dei ka jingmi na ka jing persyang jong ki katto kane ki he officer ban penthut ya ka rukom pule puthi ula ong baka AMPSTA kam persya lut ya ka rukom ai jingirap ya ka Meghalaya Education Grant kabala terwa ula kubur baka tukan ni ka jing terwa hapo ka MEG kila ban ai jing mentoy ya kinong hikai ad hoc bat kiwei ki jai nong hikai ke ba syem ya ka tulop ka berit ni pediang sngobha ya ka tulop ka bahe ya kinong hikai ad hoc hapo ka MEG Henry ni persya jur ya ka jingmut ban ot ya ka tulop jong kinong hikai deficit ban bei tengka ya ka ne kajing persyang jong ka sorkar ban penduno ya ka rukom ai deficit kalong ka ba umla ban pediang setia ula ong ula kontu ya ka sorkar ban mang pisa kapang ban penkiu ya ka tulop jong kinong hikai ad hoc klem nakta ya kinong nong hikai deficit ula pan pauru ya kajing sngukya halor kajing thmu jong sorkar ban penyesok lang ya ki school deficit ad hoc bat SSA hapo karkom trikam jong ka MEG da ka ba maham ba ha ka bakut kala ban wanra ya kajing penduk pendam no pura ya karkom trikam jong ka deficit kinong hikai ba menta kila ban nom syak ta mardor Henry ki pateng ban wan kinkit ya kajikit kli andala shim kinong hikai ba menta kila banom syak ta mardor Henry ki pateng banwan kinkit ya ka jingkit kli andala shim ya ki kam hapo ka MEG ula maham wala syom la keno be ya ka sarkar MDA na ka banta ka jingkulmar Henry Shulai ula keno ya ki kattu ka ni ki he officer baki penbor ya ki jingkela ki ba khlem jingmon kini ki officer kinom don hajan anda ka jing syak panjulor kanja Henry de ki samla pule ki ba hakabakut kin samat jing ula ong